Ki dong bapher bapher jong ka Mawlai constituency ki la ïoh ïa ki tiar siat tiar tiew na ka bynta ka jingdonkam jong ki dong, khamtam ha ka ïap briew, khawai bad kiwei kiba kum ki dong ki donkam. Ïa kitei ki tiar siat la sam da u MLA ka Mawlai, Bah PT Sawkmie, ha ka sngi Hat Majai ha ophis treikam jong u ha Mawlai Nongpdeng. Ki dong kiba la ïoh ki kynthup ïa san tylli ki dong ha Mawlai Umjaiur, ba la aiti ha u Rangbah Shnong Bah Close Kharim, ha ka jingdon ryngkat ki nongkitkam shnong, ki dong na Mawlai Nongkwar, ka CMC Mawroh, CMC Pata, ki dong ka Mawïongrim bad bun kiwei de ki dong. Haba ai jingkren, Bah PT Sawkmie u la pynpaw namar ki jingrem ki mar ki mata ha kine ki sngi ba mynta, kumta ka long kaba donkam ban sam ïa kine ki tiar kiban pynsuk bha ïa ki haba ïadei bad ki kam dong. Te ka jingthmu ka jong nga ban pynbiang la ki jong ki jong ki block namar ki shnong ki thaw ha kine ki sngi ki la heh haduh katta katta. Ka Nongkwar lade ka la heh sha palat. Ka office nongtreikam jong ka ka don hangtei hapoh basic, bad katu ka dei ka block 3B. Te lada ngi buh ki tiar siat, ki Sintex, ki shuki hapoh 3B, kine kiba shong sha block 13. Ka block 13 kiba ngi ong mynshuwa ka dei ka hang shatei ka dei shapoh Nankabrin. Nankabrin ma ka dei ka don kiba tip ruh ka dei ka jaka ka ïing jingkombasrin ka dei shatei. Te nangthie ba kin wan shim nangto sha block 3B ka la jngai bha. Te ka long kaba eh bha haduh katta katta. Te la ka liang jong ka Mawlai Mawroh, ka Mawroh ruh ka la heh bha ka Mawlai Mawroh. Ka Mawroh ruh ngi la pynkhreh la ki jong ki jong. Khnang ba ki na ka liang jong ki ruh na ki don hynriew tylli ki dong. Hynriew tylli ki dong jong ka Mawroh ruh pynkhreh la ki jong. Te la ngi ai la ki jong ki jong ruh ka pynsuk. Namar ka jaka treikam jong ka Mawlai Mawroh ka dei Kynton Lieh. Te don shapoh Kseh. Ka don pat de mynta sha Umsohplur. Te ka buh jingeh bha ïa ki rangbah dong ba kin shim ïa ka jingkam. Te ngi la pynkhreh la ki jong ki jong namar ka jingbit, namar ka jingbiang kaba dei ki nongshong shnong. Te ha kaba dei ba kine ki kiew siat, te kane ngi aiti phi kumba nga ong, kine kiba la ki jong jong ki dong. Ka bynta ba ar dei ka Sintex kumto. Ka bynta kaba lai pat de ka long ka bynta ba lai ka dei sa shuki ban aiti ïa baroh ki dong, ki shnong, bad ki block kiba don ha ka Mawlai constituency baroh kawei.